Kani hidi ka All India Radio Shillong ka kubuaran pulia pi di meri nong nganti walang. Kimar ki bakong san jong ka kubuar mentaka stem. Kular Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad ke sangma ba unsa bishar halor ka jing no ba ka don ka jing ti bi an ya uranium ha Meghalaya. Ya kren Menteri Rang Ba ka Meghalaya ba ki samla NCC ha Shillong hanin ka sngi. Penlong jialang Menteri ki kampo yang ke Sarkar India Rajnath Singh New Delhi nin kesngi ban pen kre ikilat ai jingida ki badan kam ha shwaban penmi ya ke kerteng jingi nong song snong keri ha Assam. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad ke sangma nin kesngi ula kentai ya ke jing keno ka ba ong ba ka don ka jing ti bi anya uranium ha ka jilla. Usang ma ula ong ba kam la ban long ba an le ya ketika kam ka badai ka mat ka basengu kya shibun. Habai keren kinong patay kubor hadin baulawan na ka program jong ka NCC ha ususo tham auditorium Shillong usang ma uloong ba omsim layo jing tip AA baka don ka jing ti uranium ha ka jila ba ula kular ba unsa bishari ka ni ka kam na marba lami ki kubor lakan no baki pulit na ka jila ba marjan ba ka Meghalaya kila yo kurup ya ka way ka song ka bala tap ya uranium ba langit baka ni ka song ka balawan na Meghalaya. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad ke sangma henin ka siu lai kren bagi dekhot jong ka NCC ha Shillong. Usang mau lai kren bagi samla NCC ki blai shimenta ha ka combined annual training camp ka bala sedang na duk ka khatar tarik ujemang. Ha barok ki dan saus pa angut ki blai shimenta bat lai spat lai pusan ngut naki ki dei ki bana ka jela Meghalaya bat hendro pusan ngut ki weipat ki lawan ki jela ki ba pher ka than chate lam mingi. Usang ma haka jingkren jung uloong baka NCC ka day ka kanhun sing samla ka ba khamat do jong kari ka ba IT lot iladi na ka benta ka jingi tali bat ka jingi long ka way hakari ula ay man CM ki bikin long ki nong song snong ki bakodor bat ki nong lam jong kari hakalaway ula pen pauru ka jingkimen bat ka jing sngohun bantim baki samla NCC jong ka jila kilayo jing job hakirin san ki ba pher Kum ka wayni ki jing song shngan ya katanat Public Health Engineering PHE Menteri jong ketiga tanat uba samlin malingyang ula pentip ba utrai jong ka jaka halat maureng ula menjur ban ai jaka penyat ban penyat ya ki pipe na ka benta ka Greater Shillong Water Supply Scheme GSWSS kabalai kabalong kumba praphumitar Ketika tenat kalaya kenduk mau siang katri kata namar gidon katu kani ngut ki brio ki bamsim la ailat ban penyat ki pipe PHE na kajaka ka jongki. Habai kiran biginong pathay kubor ba malingyang ulo ong ba menta ketika skim tan kelanang yat syan. Ka sarkar kadan ka jingthengu ban sim da karam khnang ba anla ban pendep ya kakam. Halor ka jingkili ka bayde ba karam ka ba shis pa san klur tingka uba malingyang loong ba ka PHE kandali sumar ba khnang ba ka teka pisa kan am kata ya ka jingken chau pisa jong sarkar uloong ru ban nalor jong ka Housing but Urban Development Corporation HUDCO ka PHE kan shanya hakiwi kiwi kitanat ka shan pisa khnang ban kham penduna ya ka baisut Ha Nagaland ki pulit kila penklan bhai ke jinga pahara ha barok ka wei ke jela bat ha barok ki ying basa hadin bala kem ye wei ubri balong trai na Haryana ye bala keno bala ainong ha uwan penyap ye wei uriu san perthai da ka ba pendam jur ye kate ka jinga sela sembut Menteri Rang Ba jong ka Nagaland ubadairu Menteri ki kampo yang ke jela uwai patan ula kentu ya Menteri ki kampo yang ke sarkar pedeng bantong ya ke komiti ke bakerpang ke ban bishar banyak ya ketika kam klem kanu ke jing sya shiliang uang ba unu lam naga neki pat naga kinde ban sya berngem bersit ni sya penting pensiir dah kanu ke kenhun upatan ula betha ya ki pulit ke jela banyak trilang baki pulit ke Delhi kanang man yo ki jing tip ki babnya bat ban lam ya ki jing sya baro kanang man yo pen pau perthai ya ki brio ki baidon kti ha kate kam sneu Ha Arunachal Pradesh la yo kem ya laingut kiriu king atiar de ki sipai jong ka Assam Rifles na ka than Changlang Barim jong ka Changlang District Kitiar ki belai okurup naki ki kenthop ya ka wei ka suloi AK-47 bat arpho sin set ki kuli bat ka wei ka 9mm pistol bat khat sau sin set ki kuli Barok laingut ki di dekhot jong ka Nationalist Council of Nagaland Khaplang NSCNK Kani ka kubor ka wanchipi na ka All India Radio Shillong
Menteri ki kampo yen ke Sarkar India Rajnath Singh nen ke si ula bishare ka longkaman jong ke jingsngan ha Assam bat ha ka jokopor ban penkre lepa yok mi ka huri hura hadin ke jingpen mi ka kerteng joki nong shong shnong kari lani ka National Register of Citizens NRC ya ka bala thmuan pen mi ha ka laiphui trik unai tung ka khubor bala yok lum na ka tanat ki kampo yen ka ong ba Menteri Rajnath Singh ula penyat ya ka jingilang Delhi bat Menteri rang ba ka Assam ula dan lang rengkat bekiwe ki hi Sarkar jong ka Assam ka Sarkar kala shim khiab ha ya ka longkaman jong ka sukasan ha Assam khamtam hadin jong ka jingbathai bom ha ka te ka jila menchim tayo ya ka bala suba bala le da ka alfa Menteri rang ba ka Assam Sarbanand Sonowal ha ka jinge kana bikinong pathai khubor hadin ka jinge lang ka balane hadu shikenta uloong ba ka Sarkar jila kan aya baro ka jingkershan ha ka baydei ba ka jingpen kre ka NRC bat ka long bala IT lut ban penbiang ya ka jingsingan na ka menta baro kinong shong shnong uloong ru ba kinong shong shnong badai hok kim de ban ngos ir AA halor ka NRC ha Assam la penbiang ya baro ki jingnon kam ki bakongsan ha ka baydei ba ka jingnyaw ya ki vote ha ka arpulai trik mentau benai ka jingthap vote ha Assam ha bakhen ki lum ka long prapu ar na ka shispa ha baro khat sautli ki Lok Sabha constituency Chief Electoral Officer Mukesh Sahu ong ba annyaw ki vote ha san huitli ki jaka ladap IG kay pentibet ya baro ki brio ki badai kimi ya ka jingnyaw vote usahu le thu baka jingnyawi ki vote kan sedang ha kapor prabaji menstem latno ha ki khatsau tuli ki jaka ha ka ba annyaw shwa ya ki postal ballot lapan klan bhai ki jing apahra ka balong hadu laisir tap ha ka sngi nyaw vote ka Regional News Unit Guwahati kan sa ai ki jing kren bakerpang bar ka khubor ka ba manla ka kanta ha ka arpulai trik na do kapor kendai baji menstem hadu kapor san baji janmin ka trai ka kta ha ka san perthai ka lathnem bha nong ba Delhi menta ha ka bagi nong elam je ki sing san perthai ba pher ki bun kam ha ki jinge kren banyo thau Sarkar thamai President jong ka BJP Amit Shah unya kendu ki nong elam rang ba jong ka National Democratic Alliance NDA la shai ki sngi ha shwaban pen manai ka result jong ka election la sngi pale ya ka jinge lang an penlong ha New Delhi ha ka baki nongilam rong ba jong ka NDA kenya perkhat kam lepa ya ka ka baki deben le tang maryadep nyaw ya ki vote ka jing thap vote ka balane palat shibnai banjit economic khmat thamai she ka yeng darbar thau an Lok Sabha ka bakhat nyaw kala poi she ka bakut mensngi ublei ka dei ka thop ka ba nyaw bat ka bakhat do ha ka bala penlong ya ka jing thap vote ha san phukhandai tli ki constituency ka jingwan thap vote jing ki brio ha ka thop ka ba nyaw ka long ndrupusan na ka shispa habai kiran bikinong pathai khubor ha New Delhi Deputy Election Commissioner Umesh Sinha ulo ong ba ka jing thap vote ha usnem 8000 khat khandai ka long ka ba kham jai habai nu jor ba usnem 8000 khat saw habaro ka wai ka ri ki don pra hajar saw khandai ngot ki kertong ki be khun banyo long nong mi khmat ha ka yeng darbar thau an Lok Sabha ka ba kudup san spa saw pu ar ngot ki dikhon ka jingyawi ki vote kan long ha ka arflai tri ujamang rengkat ba ka jing khun nong mi khmat thamai she ki sautli ki yeng dorba thau an ka jila ki ba kan thop ya ka Odisha ka Arunachal Pradesh bat ka Sikkim ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka bantip ba kanam don ka jingsam ya ka boarding electric na Laipulai KV Happy Valley Line ha ka arpro artri ujamang nudu ka por prabaji step hadu ka por san baji janmin uwai ubrio badan ka jingklot ha ka bor perkhat bat ubalong try na ka ri Bangladesh ubala supoi bakla sha India nadu palat arphos ne menshwa ula yok banyak ndo biang ya lagi jongki bahaya ngasem mensi ublei ka khubor Sarkar ko ongbau azabdar peda ubala dap san pusan snem kerta menta ula supet wir sha India arpulai snem menshwa menta ula yok jingkot bot nusalit phaino shalakari lajong ha ubnai ubanwan katu kini ke khubor kelakut bakalawan shpina ke All India Radio Shillong sashipor kata ka por prabaje minya so baga Delhi station na kabanta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot ka khubor phareng ha ka por phra khatsan minin kini ke All India Radio Shillong sobaban amantai ki khubor na Delhi